Meghalaya, ban ngi priang sumpai pi shakatup kubor menta ka chanmin. Shwan pai shki kubor ki babnia nginya petchwai kini ki mat pakongsan. Ya chakmat ka jingpen krep an pinbam smai ki dukot ka sorkar pedeng bathamai la shai kasni. Penlong ka Voice of the People Party, ya ka jingalang hasmit panlek kemen halor ka jingjob. Penlong ka sorkar ya ka lumpung jingakren bat ki MLA MDC ringkat ki dorbar shnong banyakren halor ka jingma jong udrak ha ka jela. Larake ya ka World Food Safety Day 2008 halor ka phang prepare for the unexpected. Bat batha ka MPCB ya ki karkhana sandewyong bat ki karkhana sannar banbu ya ka online emission monitoring system. Ki khobor ki babnia ka jingpen kre na ka benta ka jingpen bam sma ya ki dekhot jong ka sarkar pedeng bathamai ka layat chaprang. Ka president ka ri ka Draupadi Murmu ka lakran sngubha ya Narendra Modi ya ubalathung banlong kum Menteri rang badu kari banthau ya ka sarkar bathamai ka jingpen bam smai ki dekhot kan long la shai kasngi ha ka por nyau la la khat san minute ha Rashtrapati Bhavan on pen bam smai ya Modi pat ki dekhot jong ka ken hon Menteri ka sarkar ban shimti ya ka kam da ka president kari Modi ulaya kendo bat ka president ka Draupadi Murmu henen kasngi banthau ya ka sarkar bathamai ya kani ka jingpen bam smai la ban pet live hadu darshan kendra hadian ka jingjob padan buram ha ka election lok sabha ka barang shudem ka seng Voice of the People Party ka la penlong ya ka jingalang mentakni hamadan smith ha ka ba la sakhi ya ka jingshem benta jong ki hajar ngot ki nongkershan UMP ubarang shudap Shajit Shen National Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Sinkan ulapan pau ya ka jing sngongo ya ublei ki nongjian bad ya president ka seng VPP uba Aden Basayomot uba Sinkan uloong ba uba Aden ulong kum ukpa jong ka seng hi borok kawe u president ka VPP uba Aden Basayomot uloong ba ka jing yo ya kane ka jing job ha ka election lok sabha ka dei namar ka jing yetli jongi da ka baong ba ka jing yetli ka long ka bor Ula ongru ba ka long ka badon kam ya ka seng bakan ai khuble ya ki pat ba ningkong e ba nang tapat sa let cha Delhi Buram yo pat ba an meladap ngin sai let Delhi mlele balai ngi don ga jinget ka baskem bangin la ban pengela ya kani ka ri ka e ka ji ba ban ai kata ka ji shan ka jing kemen ni ka jat balai kumnong inut nama ringi don ka jinget om haladi ringi nget hau blei ubangi shakri Katnat Social Welfare ka Sarkar Meghalaya ha ka jinget trailang bat Katnat Home Police bat kumju ru ka Office Trekam u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District hinin ka sngi ka lapenlong ya ka limpung jingalang banyale persha ya udrak bat banwanra ya ka Village Defense Party VDP ya ka ba la penlong bat ki MLA ki MDC bat ki dorbar shnong jongki shnong bapher kanong ba Shillong ha State Convention Center Shillong Hapakran shakilat pathai khubor hadian ka jingalang uba pol lingdo ubalong utnat Menteri Katnat Social Welfare uloong ba ka sarkar kan persang banyo ya ka jinget trailang da ka jingkershan jongki dorbar shnong bapher Ulo ongru baka sarkar katmu manang penbon ya ki nong trey ki ban trey ya kani kakam nado kishnong banyarap ya ki bor pulin. Senior officers of the state government, Madam Ida The purpose of the meeting is for us to have enough manpower, starting from the locality level, to assist the police in trying to combat the menace of drugs. And that will only happen with the support of the community. I have been advocating a community-oriented approach, and today the participation of so many Dorbar Shnongs is a proof that they have faith in what we are trying to achieve, and I'm very, very happy with the outcome of the meeting.
Ka State Food Testing Laboratory, Katanat Commissionerate of Food Safety, Health and Family Welfare Department, hinin kisngi kala rakhe ya ka World Food Safety Day ha pasture laumali. Kapang jong kajing rakhe menta usnem kalong prepare for the unexpected. Habakran Shakilat Pathai Khubor, Kakong Wadamiki Lingdo, Deputy Commissioner, Ka Food Safety Technical, Kalai Ong, Ba Larakhe Kanikasngi, Kum Kadak Panpinsnotho, Shapang Kajing Shngan Jonki Bam Kidi. Kajing Tmu Bakong San Jong Kanikasngi, Kalong Bandon Kajing Ajan Bat Kibriu, Kishnong Kitao, Kikin Hun Seng, Bat Panpinsngo, Halor Kijing Don Kam, Banyo Ya Kibam Kidi Kibashngan, Banpin Urlong Ya Katong, Jonka Sustainable Development Goals. It's to engage individual, community, organization, and this is done to underscore the necessity of food safety in order to achieve sustainable development goals. And we assure you that from the department, we will abide by the theme, prepare for the unexpected, which means that we will focus on prevention, we will focus on detection and management so that we can cater to the health and well-being of our citizens. Member Secretary Jongka Meghalaya Pollution Control Board UGH Chirmang Ula Pentip Baka Board Kalapatha Yaki Karkhana San Dewyong Bat Ki Karkhana San Nar Baki Day Ban Bo Yaki Kor Ki Ban Khmi Yaka Jing Penmi Yakil Air Jabo Ki Ban Trekam Online Shosho Ula Pentip Baki Karkhana Dobilan Ki Karkhana Thang Dewyong Bat Ki Karkhana San Nar Ki Penmi Shibon Kal Air Jabo Badai na markata kadaw ya kini ki lightly karkhana lapan ha ka online continuous emission effluent monitoring system hinin kasngi uloong ba ki karkhana nar bat ki karkhana San Dewyong ki don kam ya ka jingpten lenti ha ka bayadai bat ka jing e ki bakta ya ka mariang saudong saukun Ikong bendas inong song shnong ka umden Ribhoi district ilanang beteng ya ka jingshong shat ngan jong hajan jong ka additional secretariat bandawa banshnano ya ka surok nongpo umden Sunapur ila shong shat ngan ha ka te ka jaka na do ka sngi palei jong ka tayo ki doctor kila led bania kendo bat kila examine ya ka kot ka khia jong Ikong bendas ilas dang ya kajing shat ngan bandawa banchna no ya katay kasurok na kabanta ki bril jong katay kathan ilayat ho ba ilayat kendo ya u deputy commissioner ka Ribhoi bat ya u executive engineer roads jong ka tanat PWD Henry kam shempoi shanu kumta ilaong ba inyay peteng bansyong shat ngan hado ba ka sorkar kan kular ban penbahaya katay kasurok Katanat lum khajna income tax kan penlong ya ka jaka siu khajna lane ka taxpayers hub hashlong nado ka shpotrik hado ka khatatrik ujlew hashlong club ya kane ka jaka siu khajna on penlong katkom ka jingtha jong ka Directorate of Income Tax Public Relations Publication and Publicity ka Central Board of Direct Taxes bat katanat platingka New Delhi Principal Commissioner ka Income Tax Shillong uba Dinesh AJ Saukume hinin kasngi uloong baya kini ki jakasiu khajna on penlong ban penpau halor ki senjam jong katanat lum khajna halor ki chingshakri baka ai sheki pat ba bat kilat pan pensu thu iki breu bakin siu khajna tala kamon la jong kani ka jakasiu khajna ka deiru shibanta jong ka program pensapriang jingtip da katanat pan pensu thu yakinong siu khajna bat ban penyo jingtip shaphang ka Income Tax Act bat penbet yaki jing e jong kinong siu khajna disseminate information about the Income Tax Act to the taxpayers and also to promote voluntary compliance of the Tax Act. Kaskul Joai Presbyterian Higher Secondary School Kalapan Kutno ya ka Jingrakhe Jubilee Rupa ha Jubilee Hall hinin kasngi u Dr. WR Khaluki MP ka Rajya Sabha ulalong u Kongsan ha kani kasngi penkun bat u MLA ka Joai u ba Wailat Miki Shilla kum u simbot Kongsan Hakani kasngi u Kongsan bat u simbot Kongsan kila play ya artli ki mau kurteng ban pensa kan mau ya kasngi penkut bat ka jing pentrai ya ki kamera kelas pathamai lengba ka project ka bala penyo da uba Khaluki
Haba ai jingkren ha kani kesngi u Dr. W.R. Khaluki ulapan pau ya ka jing kublai bat u jing yaro halor ka jing job jong kani ke skul ban poi sha uni umau mer bat ban penlong kong san ya ka pulia puthi ha ka ban sandur ya ka lawe jong ke imlang sa alang kadai kesngi ban sa kan mau ya ka seng Reboy Youth Federation RBYF bahadian saupusan senam pala seng ya ka RBYF kalala ban play ya ka office tray kam jongka ka balashna bha hinen kesngi Menteri Rangba Perim bat balong ru udukot nong seng ya ka RBYF u Dr. Didi Lapang ula play ya kani ka office tray kam bathamai jongka seng RBYF hakash nong Saiden Ki MLA ka Reboy bakanthop yu uba Meryl Bonds em uba Daman bat Lamare uba Sustenance Soton uba Charles Marngar bat u Dr. Celestine Lingdo ki rangba shnong jong ka them Reboy bat kinong yalam jong ki South Li ki seng bahalang bakham he kum ka KSU HNYF FKJGP bat JSU ki layadon lang ha kani kesngi Melalui yang keren ship bekerja wadan kajian kiwen begitu. Pada hamne bah kene kan saya juga kena RBF bah begitu. Dan kejiwan taksi dalam dasisya kabor bah kabalai yang dikirman berkerau. Kayo kinong rep ha ampati Southwest Garo Hills kabala ap menta lakham slempor ban plie rius na menchwa kala plie patba na kabenta bania khai badia de thiet ya kane kayo la plie patba hnen kesngi dau Albinus Marang CEM ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC haba ai jingkran ha kane kesngi plie u CEM u Albinus Marang ulapan pau ya kajing sngokemen halor kajing play ya kani kayo da ka bakdauru ya kajing penslem bat kajing ki baki ya kendu ha ka ban pendep ya kani project ula banjur halor kajing kongsan jong kani kayo ha ka ban kentiu ya kayo kokot jing ki breu ha kani kathan da ka bapenyo ya kajaka bande ki marem ki ba ki lapen mi ula kenturu paya ki nongrep ban thep kenteng na ka ban ta ban yo dukan shongwai hapo kani kayo bat ban phai khmat halor ban kentiu ya kama rep chongki ki nong shong snong jong ka than mau et ki lai kendu jing ha ka baya dei bat ka let kawan na ka daw jong ka jing bam piang ka ru kompentre ya ka surok ka badang ya chaprang na nong ston sha mau et ka jing bam la jong ka company ba pentre ban pen pha ya kani ka surok kala bu jing ya ki kali ki balet bawan ki bas ki lahapan sange no ya ka let kawan jongki lingba kani kasrong bat ki wei pat ki kali kum ki sumo bat ki pick up ki ha panya ringkat ki jingjanjar na ka daw jong ka khti bat ka ka basakot hapo kasrong ha ka wei pat ka liang ka seng new trap youth council mau at circle hapo ka jingalam jong u president u ba Jeremiah Dakhar ki lapan long ya ka jinglet jurum batru ula dawa na ki contractor ban pen tray kamno mardor ban pen bha na ka benta jongani ka surok ki ba ki last new bat ban pen tik naru ba ka jing khieng ki dei ban long ki ba song sngan kala songti bat kala jenjar hadu kata ban yaj ban yeng ban lej jinglej na moit shadu nong stoin te nagleng jongi ngilap ya kene ke jing shisha bat ngi kerpat ru ya ka office badai pej bagi dei ban simkhia ha ka bide berkene mentapat ngene pej ke jinglong jingman ka sun beneng hanong ba shlong ka jingshit ka long 8.9 degree celsius bat ka jing kriat ka long 8.3 degree celsius ka jing ngam ka haw ka long nyo phupra nak shispa man step ba nyo pho nak shispa chan mien ka jing hap slap ka long 0.8 mm kala bandon ke jing hap slap pat ke jing tiet uprathat ha ki babon ki benta ki chaka shawan poi shak bakut chang ka thop khubor nya pet piang sai sian ni ki mat pakongsan ya chaprang ka jing pen kre ban pen bam smai ki dukhot ka sarkar padeng bathamai la shai kasngi penlong ka voice of the people party ya ka jing lang hasmit ban lek men halor ka jing job
Penlong ke Sorkar, ya ke Limpong Jiakren, bat ki MLA, MDC, Ringkat Hidor Pasnong, ban Yakren halor ke Jingma, Jom Utrak hak jela. Larake ya ke World Food Safety Day arajar pusau halor ke Pang, prepare for the unexpected. Bat betha ke MPCB ya ki Karkhana San Dewyong, bat ki Karkhana San Ngar, ban bu ya ke online emission monitoring system. Te parlok atu ngila poi syaka pokot jangka thup kubor jingi mata ka janmin. Hado bangi nesyam yang bat phi la syai kesngi kuplei phi baro. The countries arrived in New Delhi. NEET exam integrity not compromised. No paper leak, clarifies NTA in a press meet.